Yang penting subha biang IP perlu kita page ikne video ke jangak bamta. Te hakane ke video ke bamta ku apan hikai lan pensai IP kendiat sipang keneka. Ngan peni artat lada ka bang ke jong pi kala phat ka le kala ai kum no mo. Namadon kato kene dai tang iwe lan ar mo babun ngi I ba kia. Bun kia kwa ban at no ek ba kau namar ba kala mi ban phasdap. Andai kim tip pada kita ka bang ka ba kita ka ba kan phasdap ya ka bang ka ba kham biang lan ka ba ngila ban ka mai pisah. Te don ting ki segi I ba phasdap mo kila kwa ban sedap no. Ten rai hadin pada kidang hab biang ban sedap biang. Dengan peni pihak kene video ka mamta khnang ba pinam le arsin laisin bat khnang ba lada phisin sisin ba philas ap kumut kapau ba phila kamai te chin ba phila kamai phinsa omdai ba phin ban sedap tang ban sedap ya ka bang handai phinyo ke jing muntoi ba phinsa poi ka pisa ka ba phi kamai na Facebook ha ka bang ka jong phi te kumno bade ngan pni phi kumno ba phin pet thu mo kumno ba phin pet thu ka bang ka jong phi lada kala phasadap nem te hakane ke video kumut ngan hikai khnang ba hoj kadon ka video ka bang la depsna ka bang hikai ban kumno ba sedap ka bang kau tamba kam don kumne handai ngan pni phi khnang ba phin itu kan kala long kumne namar haktu ka video ka bang asna ngaklem pni naru ba kalong kumne lada kala phasadap te handai mentang ngan pni no ip ting habat lek beda ka screen recording khnang ba phira phindum itu mo te page ma hangne karkum pendap ki dokumen ngatrai lada ngam pet isu ngatrai phila nahi lada pipet ye gitu video ke bang ala dat sina te lene namar hakane ke video ke bamta ngatrai ngan supin ip tang hakano korkom kala ban sedap ke bang hakano kala long kumno lada ka bang kala ai moi pi ban sedap te page ngan lek beda ke screen recording enda pi hang nemo anda phila lek na ke screen recording pi lek na profile dashboard jom pi mo te enda phila lek na profile dashboard lechwa nakane ka monetize mo nakane ka monetize hangne monetization page mo hangne pi mo ngai I babun hangne ken ki breu ki ba ting ki long ki endala mi hangne kamne kumut kila long kila kwa ban adno ken kita ka bangkau henre kane hangne page ong ip mo hangne ting kan wan hangne lada phat tanya ka star kala wan hangne lada phat tanya ka subscription ru kala wan kumne hangne te kane ki jingwan hangne phimdei ban page hangne mo phimdei ban page kane ka kabang ka ba ai hangne ban hoi kane ka bang ken chap phin sa ap ya ka peau ka jong phi tangba kamdei omdei bade ba phin page hangne namar ba la phin page hangne kubang on phi lada phila ya bersala be ka star kala ai kumne lada phila ya ban sala be ka subscription ro ka ai kumne te kane babun ba bar ki I ngai I ba ki post tama ban comment la ne ban reply la ban thu ting bang bun kam su I to hi te don ko to kane bang la jubab te ngong page ba ka phasala bi kai namar ba ya ka star la ne ya ka subscription la da phi nai pat ki ban bang ro le namar phin sa ad biang hadin kan la da phi ad man ta phin sa hab ad biang ta hadin te page ngan pni bi phi direct ma bak ma anda phi la bak nas profile dashboard hi pin scroll chapo mo pin lek beng ne hi order tool phi ing ne mo click hang ne te hang ne pade pin I kane ka peau namar ba ka peau mata kala fer mo om long su ko menchwa kala wan me khmat menta pade ka don hang ne te pin click hang ne peau te anda click hang ne peau pin I hang ne mo you are earning from subscription mo hang ne phila ban at ya ka bang ka badai ha ka subscription te scroll biang section ne te kane ka earning page phi hangne mo ka ba dai na ka star te kane ka dai na ka star hanre kane ken ka ba page lada ka Facebook jong phi kala phaat bang la ne kala la ban kamai ka ba phin sa yo sei be ka pisa ko mot hangne ken ka la page hangne finish set up to keep earning with Facebook content monetization lada kala IP ba phin set up ya ka content monetization ka bang ka payout mot phin check be hangne mo phin check be kane ka payout nada pila kala IP ban phasla bi ka content monetization phin sa ade ka bang namar ba kane ka content hi ka ba khampan kamai ting la pi ade kini ki star ya kane ka subscription hadin phin hab ad biang pada sa season lada kala ai ya kane ka content te takada ngong pi update ban da yo kane ka content bat phin sa ad ya kane ka content mo ad bang kane ka content lada pila de bio content te lada pi khan padio te kampat IP ban ad bang mo ka ai ta ka star la ne ka subscription te henry enda pila de bio pada kan sa IP sa ka content monetization
dengan peni kandiat pi mo dengan peni lot ma bang ngi scam ko to ko ka video ka bang la hikai pila itu sai mo ten rai pe da pila kawan kan ka content hang nei pin ai be hang nei kin finish setup pin click hang nei mo pin sa setup hang nei ya ka bang account ke jong pi hang nei pin sa ka ba hang nei pin sa perdap ini kerteng ki hang nei te ngam pedi su kan ka video ka bamta nomor ba ka to ko ka video ka bang la depsna ngala hikai na du kan ka ba pendap kini ke step by step ngala hikai mo te ngi scam pila itu hi thrai te lar pi kwa ban pe ya ka to ka video ngan sabu kena ka description jong kena ka video lane ketu ba bansala bi kena ki dokumen hang ne te pidon kam ya kapan kat ya ka ba kau kana ka ba kau kalong bet mo phila ban da ka state bank lane ka rural bank lane kana ka bank ka jong phi kalong bet mo te phila ban at be ke bank kat ba pidon te pidon kam pada ya kapan kat nomor pan kat don kam bat ki address ka jong phi ki kapten jong phi phia pan dap hang ne tengah try plus tu hingam peni show EP kena ke video kena berpendap nomor ba kalau dan ketu kawai ke video ke bangala hikai berpendap ya kena ki dokumen baru tengah scam plus tu te la da pimpan sutu pin sa page ba kumno kalong kumno hakana korkom te pinang hi nomor ka chong ting la ki kwa ban page phia ban este phia ban page da kawai ka phone la ne pi page ka ju ka phone rupiah hi te page into khendiat la da pimnang kain pin page khendiat untuk pinsa sange shwa khendiat stop shwa sa pendap te tum dai kin pendap thik kumba pendap manga rai pin pendap be kit kum ka gerteng ki jong phi kar kum ki dokumen ki jong phi ken ket kum ba pha mo ting kini ki pin code rupiah pendap ki pin code jong la jong te pin be pen bot yang nomor nga dengan pendap ya ka ba hab be ka pin code la jong te rai phi phia pendap pin code ba phi dai na ke ka district ki jong phi mo te ki dokumen ki address barok mo ki address kum ki phone number ki gmail phia pen kaman ai te nang ta ka pankat nomor pankat phia ban le ek pankat mar ka pankat te phi la phim don kum nai pat karki ban bang te apply shwa ka pankat na try da kum no lai spa na spa san phel phia ban le apply shwa ka pankat nomor ba ka pankat ka don kam te nai pat ad bang la da ka pankat ka jong phi ka klempat phi klempat yo mo ka pankat pechne perlak ngamentang peni biang phi endang la dep mo klem peni re phi por ba nga pendap ki dokumen nomor ba ngla dep sina to go video ter hendai mentang peni phi tang anda la dep kalau gumno mo pech yang lek bimta te lek bin to hi professional dashboard nang ta na kane ka order tool mo klik hane te da klik hane kane ka pe awit mo lek be hane hi te hane pe de phi setting mo nane pni issue hane mo hane your earning are on hold phi la i hane mo kalalong te phi pe de sa setting na setting mo pe nga mene ong klem setup ya ka tu ka star ne ka subscription hendai nga setup tang direct ne ka content hendai pe yang ne pin yang ne tak info pin klik ne mo te enda pila klik ne pe yang ne link ening source mo pila yang ne subscription star ka content monetization nga setup tang ka content monetization ka long lang te rai la don na pre jong phi pe ki ba setup let's say ya ka star te kemot phia ban sedap biang saya ka subscription te phia sedap biang saya ka content lightly ki pa kemot phia license kemot phia ban sedap nrai nga update kan hadu banda sedap ya kaneka content tenda layo ban sedap ya kaneka content sa sedap ya kaneka content automatic baru lightly ki pa ka long lang ka we te pe kila don lang nang nei mo kila ling lang baru lightly hang ne ha ka content bang sedap ha ka content phi hang nei mo subscription star nang tabat ka Facebook content monetization te takda kumbang asya jong phi ba lada phi sedap up shwa nai per sedap ka ki nomor ting ting gidon bun mahal ki bru ki sedap no andala yo ka tang yo ta ka star te rai hadin pede ki kumno mo ba ka phaat bang akau biang te ngonga phi sedap ya ke mun shwa yang ngimtip ya ke rai ngila sedap ya ka bang akau te rai kidon ki bas sedap tanya ka star ka star te ki hapan sedap yang sah ka content monetization te takda ngo phi ba phia don kam banda apshwa ban sedap ya ka Facebook content monetization te ngi scam pila sutu he kene ka video pila i tikna hang ne mo pila da isai na jong dalak jong khmat pila i isai hang ne ba ka sindal sedap tang ya ka content ru kala long lang kaju hendai da pisap tang star phia ban sedap biang sa ka subscription nang ta sa ka content monetization lightly ki pa phia ban sedap license phia ban benda bi ki ba ka ki dokumen ki jong phi te rai la pi up ya kana ka Facebook content monetization tang season
baru lai teli automatik kila long lang tengis kem tidak setu te tangkan dengan perkut nak ke video ke jonga ngin sai siam pada sa aku pada ke video te tamba ngai scam ba pin nak tai barang thamai semua subscribe ni kene ya kene ka YouTube channel jonga bat gibala dem subscribe ke kubisibon te ngin sai siam pada sa aku pada ke video te